blaya pi baro ki baju pet bat sngap ya ka Good News TV bagi pedang sobhai pi sajisian syakani ka program ha ka bangi yo banwan lam shapi ya ka khubor na ka ktien ka jong blai kane ka dega sngi ka ba kerpang ha ka ba ka KGP Assembly kelapin bed bangin rakhia kerpang na ka benta ka Hospital Sunday ka dega sngi ha ka bangin kenmau na ka benta ki atli ki hospital ki jongi kata ka Dr. H. Gordon Robert Hospital bat ka Dr. Norman Tunnel Hospital ki bal ai ya ka jin shakri ka ba corridor ha pedang ka ri bat ka jat ben rio ka jongi bat ni ai ngo ru ya ublai na ka benta ki weki hospital ki bala ai ya ka ju hi ka jin shakri ha kam pen khia ha pedang ka ri ba ka jat ben rio ka jongi te kumta ha ka ni ka por ni da ka jin kemen bidan ringkat bat ni I Dr. A. Karnayor iban sam ya ka khubor na ka ktien ka jong blai I Dr. A. Karnayor I long I surgeon ha ka surgery department jong ka civil hospital Shillong bat ni da ka jin kemen bidan ringkat bat ni ha ka ni ka por ban sam ya ka khubor ha padang ka jongi I Dr. A. Karnayor I long ru I dikot committee balang ha ka balang Presbyterian Maupat banga kermen baka jingkren ka jong I kan long ka jingkur khu yang I baro ublai on kerkhu yang I baro ki para banget ki paralok hakabaning kong nga aingu ya ublay ubal ay nga bat yangi lingba kani kapor lingba kini ki kor ki bor jong kini ki juk ke bamenta ya ki bangila banyo kapor bangin syakri bat bangila ru ban sngap ya ka ktien ka jong ublay lingba jong kani ka kenta ka bamenta kani ka di ka singi utrai ka bakerpang ka Hospital Sunday tukum tanga shimru ya kani kalat ban ai khublay ka Hospital Sunday ipi iway baro ha ka kerteng ka bathiang ka kerteng ka badon botam bat ka kerteng ka bomju shajob kajong turai bo nong panem jengi uji sukres ngapen pau kajing sengau burom bat ngai khublay ru ya ka Christian Multimedia Ministry jong ka KGP Sinat Samla kabala ai yanga ya kani ka benta lingbai sketri belo ban phone man pentip shanga ya kani ka program ha kani ka sngi ka bakarpang ka bangira khie ka kum ka Hospital Sunday blai unang kerkhu yala ka jong seng samla jong ka KGP Sinat ngba ki kam ki jongka ya ka ban pen sapriang ya ka gospel jong ka jingpen mai ka jong blai lingba ki lat ki lunti ki kor ki bor jong kini ki juk ki jong imenta kani kasngi ko mangal ong kadi kasngi ka bakerpang kasngi utrai ka bakerpang ka Hospital Sunday ya ka ba ka KGP Assembly kalabu ya kani ka Sunday baki balang baro hapo jong ka jingkedup ka jong ka kin mau ban rakhi ya ka na ka benta ki jing trei jong ka assembly lingba ki jaka sumal ka balong ki hospital ha ka jia sing assembly ka balalong ha ka balang Presbyterian Nongjeri karang thong Presbytery House nam arajar khat khandai ka assembly kalarai bahaga tayo ka balai ka singi utrai ka balai jong banai jun kandai ka singi utrai ka baki balang baro hapo jong ka jingkedup jong ka assembly ken rakhi ya ka kum ka singi utrai man ken mau ki hospital ani ka Hospital Sunday bat ka jing thmu jong ka KGP Assembly haba ka bu ya ken ka singi ka bakarpang kalong baki para banget upat riunget jong ka assembly kin mau ya ka jing troi lane ka jing shakri met bat mensim jong ki arteli ki hospital ki badon hapo ka jing khmi jong ka KGP Assembly bat kita ki arteli ki hospital kade ka Dr. H. Gordon Robert Hospital Shillong bat ka Dr. Norman Tunnel Hospital Juai ka Dr. H. Gordon Robert Hospital kadang dep ban rakhi ya ki jingya lenti ki jongka ki bashi spa snam
house nam arajar arpoar. But nalor jong ka jing syakri ka jong ka kum ka hospital ka donru ye kita ki rural health center ka bangi tip kum ka lat mau siang rural health center ka Tangsning rural health center bat ka Meriau rural health center kidai ki jaka ya ka ba ki doktor ki nurse ki julet chikini ki jaka chiki phang nong kendong ruban ai ya ka jing syakri ka jong ki ka KGP assembly kabu ya kani ka sngi ka hospital Sunday ka bakar pangro baki pait ringet jong ka assembly ken mau om tangi ka jing syakri jong kini ki artli ki hospital hande ban kan mau ru haki jing duai na ka benta ki governing board jong kini ka hospital na ka benta ki medical superintendent, nakabenta ki doctor, nakabenta ki nurse, nakabenta ki wipat ki staff, ki technical, bagi non-technical ro kumjo. Bangin Kursian, ngin kan mau yaki. Haki jing duai ke jing ublay un ai ki, kamet ka bakot bakya. Ka ublay un ai ki, ka mensim jong ka jing syakri. Bat ka wipat ro. Bau pat runget, hapo jong assembly. Kin kan mau, bakini ki jaka kini ki hospital ki day ki hospital jong ki khun jeng balang namar kata gen sengau trai ki bat ken no senyang na ka benta ka jing Kursian ya ka kam syakri lingba kini ki hospital da ki jing ai ki jong ki kepala isi ki long di ki pisa leni di ki weipan ki jing ai ban Kursian ya ka kam ka jong trai kata ka dei kendiat chapang ka hospital Sunday Shipang kata ke jing temu jong ke assembly haba ke bu ya kani ke Sunday ke pekerpang ke hospital Sunday. Tementang ini apai lani ini pet ya ke kubur hospital Sunday jong unius nem araja atnu ke ke bau blai udon man keren yang nga bat ya pi lingba ke hospital Sunday jong unius nem araja atnu Bat nama kata syua bengin ya cakmat, bengin ya snow ya kena ke kubur. Ini pendam hau boleh ke jing duai. Au boleh buk pa jing ubah beneng. Baga buram ke jame ke tingshan ya kata ke beneng sejrong mat kena kendau syatibian. Idam na ke jingu try kena pan kraw ke keteng ke jong me. Bat idam ru try ke jing snow rit ko paman pendam rit try kenan. Bangi pendap kin ko try kena ya ke commission ke jong me try. Bandai cakap perthai banyalap ika gospel. Haki benriu barok. Kani kalong sibenta try kenat kabangi pen bana ika kubur babha ka ketin. Ka jong me ko try kenan. Ha barok kibas ngap kibas ngo lima kani ka program. Lingba kani ka por ko pa. Namar kata au belai tu isnaikin ko try kenat. Ban penggentang ko try kenat. Ya kani ka por. Penggentang yang pat ingi barok kibai sengap pat kibas ngo kini kapor ko try ke kubor ke jame. Bangin ngo try kenat au belai ba me koren yang pat ingi iwei ko pa. Kani ka long ko pa bi ke Sunday ken ko pa bi ke bekerpang ke hospital Sunday. Ke baka assembly ken ko pa bi ke ken mau ko try kenan. Ya kini ki artli ki hospital. Ki balong ko try kenat au belai. Ka wei na ki ministry ki jame try ka healing ministry. Ban ai ke jing syakri ko pa bi akabay day bat ka god ka khya ko pa yada dwai namar gata ko try kanat men kar khu ko try kanat ye kini ki artli ki hospital ka Dr. H Gordon Robert Hospital bat ka Dr. Norman Tunnel Hospital tu men kan mau kar pang ko try kanat iki medical superintendent ko try men kan mau kar pang ko try kanat iki doctor iki nurse ko pa iki staff haki benta ke ba pher jing try ke jang ki ko try Ban men kerpang ru ya ke governing board ko try. Kapakia ya persang ko try kanan au blai. Ban penya ya ke kam ke jong me. Ha kani ke ministry ke jong me ko try. Kerku try kanan au blai. Baga kerteng ke jong me pa ya try kanan. Ka buram ke jong me kan tingshan. Ha kini ki jaka sumar ko try kanan. Nang pendap ko try kanan aji sebekodar ki jing don kam ke jong ki. Nang sai ki syakri. Ko try kanan ki paman ko try kanan. Ban IT ko pa i try kanan bat ban syakri ru ikemen sim ke bakodor au blai
Tuis na iban shimti ka po paro atruhay katang Jisu nang panim. Amen. Kat panganang puson, kat panganang duay, habang layo ega jingtip na isketri, jong kani ka Christian Multimedia Ministry, siapang kani ka kubor, siapang kani ka Sunday ka bakarpang ya ka ay kabangangan keren la kani ay kabangangan ya selong. Utra ulapan pai ke jingmot ke janga. Syakawai ka pang. Bat kata ka pang lani ka kubor. Jong ka jing selok ha kani ka por. Lani ha kani ka hospital Sunday. Ka day kata ka bangiong ka spiritual paralysis. Lani ka jingyap silyang ka bakenjaman sim. Kana ka day ka pang. Jong ka jing selok ha kani ka por. Ka spiritual paralysis lani ka jingyap silyang ka bakenjaman sim. Bangin yo ya ka jingsha jong ani ka pang. Ngakwa banwanra ya ka jingya suryim. Lani kata ka analogy ka baki ong hagaktin parang ya ka ay ka bala jay way briw. Uba ka ni ka ktin ka jong balay ka yato. Lani la to haga gospel ka kum Yohanes kalonong kabasan. Kalonong kabasan ka dukot na kabasan. Hadu ka ba kanday ba kumjo ka ba katsang. Ya ka ba kaktin ka jong ubalay ngan puli ka ongkom ni. Teladan hang tawi briw baladan ka jingpang laipu prasnem. Jisu habalo yo iyo ni bo tia badula tip ulang kum talas lem ula kaliu mekwa ban kia. Utau bapang ula itu ukukan rat ngam don uban bu yang ha kata ka pungsum. Habala pen ki ya hanrai kat bangadang wan. Waipat ula la hiar haswa jonga. Jisu ula ong yo to yang ra la ka jing tia to ya ru. Te kum ni ru utau bri ula kia bat ula ra la ka jing tia bat ula ya. Kadkot ka baghat sa hadin ka tao Jisu la syam yo ka temple badul ong huwa kmi. La pen khia yami wat le pop syo yo kan ja hami ka ek eru ka bakham sniu. Ki biblical scholar lani kita ki start nong wat nong patai ya kan ka ktin ga jong ublai ki menjur ba uli ubri udon kata ka bangi ong ka severe lower body paralysis lani paraplegia lani ka jeng yap siliang. Haki benta nasingka syaram. Kia menjur ba uni ubri udon ya kabakum kata kacing sitam. Katukod khot kabanyo kumangala puli mentan ongam don ubri uban bu yang ha kata kapung habala penki ya ka Kabumut umla syu daladi ban kersyan. Umla syu daladi ban unlet ban no kata kapung habala penki ya kata ka Kad benta ktin ke jong belai la dangi puli na duk kad khot ka baning kong terter ka yathu ingi bakani ka jaka kadi kata ka jaka ka bagi khot kapung som Bethesda hang ni don santali kita ke baranda bat lu tiak bon mak ke bapang ke bamala ke berko jingpang ke baper. Ki bakani ka ktin ke jong belai ke yathu ingi ba angel ujuwan ban hiar ban penki ya kata ka bat ubaju bat menu balo bayo ban hiar ningkong hangta uyo amat. Ya, kajing kia nak nu ng jingpang kapa ulo judan. Haka medical science habang ibatay siapang ka paralysis, habang ibatay siapang kajingpang yap siliang kabatho lani kabamut bakadon kanu kabenta kala abandai kanu kabenta haka med ka jong briu kaba turlon kaba umla pen kisyo kaba umla pendan kam syu kam mentoy syu ngalaban ong kalong kadkhot hakamet kalalong kum kabayap watla habaim kata kadai kajing patai syapang ka paralysis but kidan bunjat kini ki paralysis lani kata kajing pang yap siliang kapa ubriu lani ka briu kila ban yo lani kila ban mat aga jingim ka jongki ha ka medical science ka jongi kidan kita gibing monoplegia kabakta tang ka kawai ka ktil ni kawai ka kijan kata ka diplegia kabakta ya bro arteli ki ktil ni bro arteli ki kijan ka hemiplegia kata ka bakta siteng siliang ka met ubrio paraplegia kata ka bakta nadu singka sharum but quadriplegia kata ka bakta nadu narendang shalum kata ka kabangi ong quadriplegia kata ka jingyap siliang kabakta nadu narendang sharum kamtam
kibayo ya kini ki trauma la ni ka jing mensau ha ki benta jong kani ka rendang cervical spinal cord injury ka bangi ong but le si ka bangi nang sngap ya kani ka khubor habang ya kran shapang kani ka jingyap shiliang le si don happening jong pi ki ba sngap kani khubor pa le si don ki bahaying ki jong pi le si don ki parlok ki jong pi lani ki khot jong ki ying ki jong pi ki ba don yakum kini ki jingyap shiliang lani kata ka paralysis handai kini baro ki bangi keren ka medical science ka batai ki dai ki bangi yo i ha ka bashabar lani ka bangi ong ka physical paralysis menne shakmat ngalong ya ka ni ka spiritual paralysis lani ka jingyap shiliang ka bakenjaman sim nganwan ra ya ka analogy lani kata ka jingsrim bat kani ka physical paralysis ka bangi iyo sngo ka mangalaong kani ka por ki daw jong ka physical paralysis lani ki daw jong kata ka jingyap shiliang ha ka met ka jong ubri physically kani ka bangyo i medically ha ka medical science ka jongi kila abalong temporary lani kila abalong permanent Bell's palsy kata ka bangitip kendiat kensot ngani thu yepi kata wakta ikani ka dorkman dan kibayo pang stroke kibangi osngo baro isi thu khnash pang jeng pang stroke bri hobo yo jeng pang stroke kala abalong ba shiliang kamet ka jeng ukiti ki jat jeng omla aban penki la abalong ba omla penki shu iki kijat ki jong u ki spinal cord injury kita ki neuromuscular disorder kita baro kini ki down ke blaban ronra ikani ka paralysis ka bangi i ka mat ki jong brio bat habayo i ki bokum kita ki patient kam tam hakni ka kam ka bangi trai kalong ka ba isen ai kalong ka ba isang sot bat kalong ka ba kordit ha ya unong pang bat ikinong sumaru bat ikinong sumaru dan raha bangi pai shika spiritual paralysis habangi pai shika jingyap shiliang ka ba kenjaman sim ka daw jong ka jingyap shiliang ka ba kenjaman sim kam dei ka ba pau ha ka snam la ni ha do kumopol ong shiki Ephesus hendrilo nong katar katar hendai ka bangi mat ha ka ba kenjaman sim kata ka ka spiritual paralysis but ka daw baro ka daw tenrai baro ka bawan ra ka spiritual paralysis lani ya ka jingyap shiliang ka ba kenjaman sim dei undong shun jonga ba jongpi dei usaitan but ka kam ka jong ni usaitan ka dei bo on wanra ya ka jingyap shiliang haki kristan haki nongbot ki jong utrai jongi u Jesus Christ ban paralyze selena peniap shiliang ya ki yeng kristan ki jongi ya usamla kristan ya ka samla kristan ya ki long keme kristan ki long pa kristan ka da ka dei ka daw jong ka spiritual paralysis bat habangi keren syapang ka spiritual paralysis kembang la batai mene syakmat ya gani ka physical paralysis uni usaitan habu yo ban knyot habu yo ban ksi habu yo ban kum yang nga bat ya pi wanra ya ka wei ya ka benta ka ban ningkong ka bangi ong ha kata ka jing pusan ka jonga ngai i ka benta ka ban ningkong ka bule wanra ya ka spiritual hemiplegia ka mot siteng shiliang jo kamet spiritual hemiplegia ka jing yap shiliang ka bakan jaman sim ka ba syaka perthairu hoot ka biang syaka kam ka jong blai leni shu blai ru biang ya biang lang syaka jing sngo ha persei perthairu biang syaka kam ka jong blai ru ya lang biang ka pemut ka wei ka kejat ka don syaka perthai bat ka wei ka kejat sya blai siteng shiliang but way naki nong helap wakrao ke por ka bamensyo u David Wilkerson u ong kini kentin map ingangan kran ngan sa ngan ong kentin parang mat ngan sa translate ya ka kentin kasi u ong kini kentin and I see more of the world coming into the church and impacting the church
rather than the church impacting the world. O ngai ka ba khambun ka jong perthai ka rung haki balang ki jongi bat ka pen kaladur lani ka pen perthai ki balang ka jongi ban ya ka banga yo baka balang kan rung sya ka perthai bat kan pen kaladur ya ka perthai kata kadai ka spiritual hemiplegia kani kan kaja haba usaitan uyo banwan ra ya kabukum kani kajing silyang namar kata ya kran kini kisini sipangkas secularization ya kajingat kajangi ni kran sipang ka multiculturalism ni kran sipang ka pluralism namar banyak penbiang lang bat ki wei pat ki jat jingat banyak penbiang lang bat ki wei pat ki jat culture ki jat benrio banyak penbiang lang kata kadai kajing penrung kajang setan bat kabaan kaba wanra kakenja jing yap silyang kaba wanra hanga bat happy kadai kata kabangi ong spiritual paraplegia kaba mut kata ka jing yap silyang kaba ken mau ya ublai tang haki por ki bangi don kam haba pang haba mat jing haba mat ki jing sngo si ka jing yap silyang kaba ken mau jing doai tang haba don kam yo blai teng yo blai ni pelong kum ketok ATM machine kabah bangi don kam pisang li tap to ka card ni nyon yu pen bat ni sei ke pisah kalong ka bat diau bat ka bat sngo diau ki para bangi ki parlok bat kani ka paralysis ka bang ong kani ka por spiritual paraplegia kadai kata ka jing yap silyang ka jing yap silyang ka baken mau ya ka Bible tang haba pang niju haba pang ki Bible ki don hajan jong ka singkle ka baken mau ya ublai tang haki jing sang ki bakar pang shisin ne arsin shisnam ke jesang Good Friday ne Christmas ka baken mau jing sang tang hisngi ki jong utrai lani Sunday nrei om haki singi poya kumba kalong yo briu ubadan paraplegia shalor biang syati syatrai kam biang kalong kum taru haba usaitan uyo ban penrung ya kani ka jat jing yap silyang kaba syabar ka ibiang ndai syapo kadon bat ka khum ka jing yap silyang paraplegia bat kaba khadu kaba usaitan uyo ban rung bat ban ra ya kata ka jing yap silyang hanga bat happy kadai kata ka spiritual quadriplegia kaba mut ka jing yap silyang kaba omkan mau syu yo blai kaba omkan mau syu yo try bat unong penem jing yu Jesus Christ kaba mut obamkan ka jing yap silyang kaba omkan mau jing duai syu kaba omkan mau Bible syu kaba omkan mau yang money syu kaba omkan mau lene kaba bang syu ban sengap kita ki baro complete separation from God ka jing dekat sendon nau blai ka jing dekat sendon nau blai kata kadai ka waipat ka jat jing yap silyang ka ba usaitan uyo panwanra hanga pat api ki para bangai ki parlok ki biyo asngo ki basngap ikani ka khubor akani ka por ladang yet yala di lini tenju yala di ni thau yala di haki tarajur jang kini ki jat jing yap silyang kini ki jat spiritual paralysis ka jingkali kalong ngiyo ikum nu yala di ngayo ikum nu yala di hatu ngilong spiritually hemiplegic hatu ngilong lani ngidon kata ka jing yap silyang kabasya ka pertheru biang yo ublai ru biang hatu ngidon em kata hatu yo ngidon kata ka jing yap silyang kabangi kan mau yo ublai tang habadon kam ni yo ngidon kata ka jing yap silyang kabam kan mau umbang syu banyak keren siapang ublai lani utrai you Jesus Christ spiritual quadriplegia ki para banget ki parlo usaitan di strategi di kita ki buj sianti jong urung haki jingmut ki jonga bagi jong pi urung haka donut ke jonga bagi jong pi but wanra
ya ki doubts lani ki jing artatin wan ban khumru ban teru kamangalaong ban paralyze ya ka jing long samla kristan ka jongi ya ka jing im kristan ka jongi wan ban penyap silyang iki yang kristan ki jongi wan ban penyap silyang wat iki balang ki jongi utra jisu ong ya uni unong shun jonga ba jong pi ong de unong to bat ule kumta yang ba de pi ki para bangai ki paralok haka gospel ka jong yo ane salonang bashpo kat bashpo utra jisu ong unong to omwan hanai tangun yo to unyo penyap unyo penjat complete paralysis ka jingyap silyang kabataplup ya ka jingem ka jong ukristan lani jong ka kristan ki para bangai ki parlok yo idon kini ki judging yap silyang ke bakin jaman sim hanga bat api yo kasen syar kata ke jingyap silyang ka ba ngin daya le cek perthai ru biang ngin daya don belang bat kakam jong ublai ru biang ngin da syupen pau shiki wei saka perthai bengi di kristan kala biang yo ngidon ke bakum kita ke jingyap silyang ke bakin jaman sim ki parabangit ka jingkali kalong hatu don jingkarmen ne em ya ka jing pelat yo bingla syakum hakini ke jat jingyap silyang don ne em kalat jingi bengin yo alat kata kalong ke jingkali kani ka bentana ka tin ka jong play kani ka gospel ka jong yo anes kalong ka basan ka bangilai keren syapang ni ubrio kaya tu bau ni ubrio udan ar benta lani ki taki arjat ki jingyap silyang ladangi pet hakani ka tin ka jong play kat banganang pusan kawai kata ka di jingyap silyang jong kamet kata ka physical paralysis ka bangila batai syakman bat kawai pat ka di ka jingyap silyang ka bakenjaman sim kabakan ni khot kabakat sao ko ong ko mangala puli men ne try su ong wat le pop shu kapop kawan ra ya kata ka jingyap silyang how new brio ka jingyap silyang kapaken jaman sim lai po pras nem ong ka ni ka tien ka jong blai hapdeng kata ka paralysis ka jingyap silyang ka bakum kata umriu brio usuyo i betai ka jingdu jingkermen hopelessness tai kata ka jingkot lat helplessness wi tangi kajing kthang kajing kordet kajing long marway ki parlok ki parabangej laban don te hakni ka po na magata ki bi asngo igni ka po ki ba ki ying ki jong pi don ukpa ubadan kata ka jingyap silyang ka ba kenjaman sim don ukon ubadan kata ka jingyap silyang ka ba kenjaman sim lani ka kmi lani ki kon lani ki himman ki para isi laban don kibakum kita kibala syak kum sate hakata kajingyap silyang kabakan jaman sim bau satan ula kum bakapop kala kum dasi mi kajingkali happy kordet janga nga hang ni lani ngi hang ni lanu ngan yo lat lanu ngin yo lat lanu ngin yo lat kemau ni briu lai po prasnem udon komakum kata kajingkali ki para banget ki parlok ka kubor kani ka story ka jong ni briu ka bas no tanat ka long magni ka tin ka jong play kam sim kot ha kata ka hopelessness kata ka jing do jing kerman ka jing kot na hane kani ka tin ka jong play ka itu ngi bakani ka jing sitam ka jong briu kam kot hangta hakata ka physical paralysis lani ka spiritual paralysis kam sim kot hangta handai ka khot ka ban riu ka yetu ini bau tra jisu ula let banya shem yo ne brio bara bau ula let banya shem yo ne brio ka tin ka jong belai ka yetu ini jisu ula dep tip lupa ya kata ka jing sitam ka bau ne brio dan ula yo i lupa ong ka ni ka tin ka jong belai bau thia bau la tip ulong kum tala slam ka khot ka ban rio uni ubri sim tip ne tra jisu te tip uni ubri tip kalong kom taru ki para banget ki parlok bon sim yim yo i ngidan kata ka jingyap silyang ka ba kenyaman sim ne tra jisu tu i uyu i ba pidan kam uyu i ya ka jingdan kam ya kata ka ni
kejonga ba kejong pi. Ngidan ya bau kumuta unong penem. Ngidan ya bau kumuta ublai yang ujonga bat ujong pi. Ki para benget ki parlok. Ubawan ban long benta bat nga bat api haki circumstances ki syam ki yamat ki jonga bagi jong pi. Ula yo ti ya kata circumstances jong liu breu. Bat nganut ban ong ru bahadu menta udang yo nga bat ya piru ya kita ki yamat ki syam ki circumstances ki jongi. Uyo kumnu syaitan kumute ukriplu paralyze ya nga bat ya pi. Bat kas bas ngutanat kaya ketin ke jong pelai ke itu ini. Bahabau Jisu wan. Hakini kisau gospel habau Jisu wan. Habau Jisu yang ong kini kilai kisau tali gospel ketin ke jong pelai. Bat habau Jisu wan. Kam ju longsa kumju. Kam ju longsa kumju. Beriu bayi syam yo tra Jisu om ju sa syuk kumju. Uni beriu lai pu prasnem. Hadian boloi syam yu tra Jisu. Ulalong ubri ubatamai. Ong gani ketin ke jong blai ulakia. Kamut kanwan bet kejing kela. Kin don bet kejing kela. Bat kin don ru kejing pelat luut. Kin don ru kejing pelat luut. Kakam ke jong usaitan. Ki para bangai ki parlok. Kadai ban peniap siliang. Lani ban wanra. Ya kejing yap siliang. Ban penjengai. Separation. Ban penjengai ngina ublai. Handai utra Jisu wan. Ia kata. Utra Jisu wan. Ban pelat. Haka gospel ke jong Yohanes lanang baspau ke dekat ke baspau. Utra Jisu ong. Ngangalawan. Bakin yok ke jingim. Bakin yok kerhairu. Ia kah. Kata ke jingim ke bau utra Jisu wan. Kalong. Ban ai kata ke physical healing. Ke spiritual healing. Ban ai ya ka jingim ka bakerhai ka bakum kata. Kipar banget kipar lok kibias ngap igni khubor. Habangan sa penkut. Kadan ka khubor yang pat ya piru kipar banget. Kemengalong ngidan laga jong jingi syam. Ngidan laga jong jingaman. Haki yingi sam ge jongi ha ka jinglong marwai ge jongiru. Personally kejeng long marwai jengiru. Idan lagi jong jengi syam ladan ki jengi mat ki para banget. Handrai. Hakabakum kita ki por. Lesi filas ngolong marwai. Uni ubriu lai hu prasnam wong ngamdon briu wong yutra Jisu. Ngamdon te. Ngamdon menuru upanya rap yenga. Ngamdon menuru upanya Kristyan lam yenga. I'm alone. No one. Ngalong marwai. Ngalong marwai. Ngala persyang. Lesi filaban ngala persyang ngamla. Andai ka kubur hakani ka janmet. Hakani ka por. Bat hakani kenta ki para banget bat ki parlok. Kalong ba pimlong marwai. Uni ubriu udang mat bulong marwai. Andai ka ketien ka jong belai lima kani kubur. Kapan kan mau bangimlong marwai. Bangimlong marwai. Namar utra Jisu kemalong. Uyo ilut. Utiplet an ulong interested yang abad ya pi personally ulong interested yang abad ya pi kat hadu pula il ka jong ka kat beneng banwat yang abad ya pi ki para ngai hadu kani kapor ru nganuot banong ngada ngedru bau tra Jisu onom eno marway you are not alone haba utra Jisu let ban syam you tu ubri ulet ban penskam ya kata ba memlong marway te I am here ngadon hang ni kata kadai ka jingkerman bat kata kalong ko kubor yang bat ya pir ki para banget ki paralok ladang lamat ya ka spiritual paralysis ka jingyap siliang ka bakenjaman sim ladang isngo bangim lalan chu mdan la chu midon lenti chu pasyak hom sa kila malong ki babon ki jat kam lani ki jat jingyap siliang ki balong shimet ki balong ki ying ki sam wat hagi balang ki jong hiro handai utra Jisu uwan ban yasham unang wan bat yasham namar kata
Muai ya kani ka jingkerman lingba kani khubor. Oh try Jisu ong I am here. Kumau lo ong ngan long lambat pi halakas ni haduk ka bawai no ka parai. Uang kum ta yang ngabat ek piru ha kani kapor. Unong rai shaman sim upalayo mat ya kata ka spiritual deliverance lani ka spiritual healing na kata ka spiritual paralysis ka jingem ka jangu. Kata ka jing pelat ka bakan jaman sim ka jing pen khia ka bakan jaman sim na kata ka jingyap shiliang ka bakan jaman sim urwai kini ki kentin ka bangis ngautanat pan ruai ki paralok. Soitan late la khom yanga Jisu la pelat yanga ngan ruai yaro haleluya Jisu la pelat yanga oh ngas ngau bhae Jisu la pelat yanga kata ka de jing ruai jong ka jing pelat ka khubor jong ka jing pelat pat ka jing penkhia na ka spiritual paralysis yanga bad pi ki para bangai paralok. Belayon kerku yangi, ya kini ke kubor, ya ke bangila ya snow kini ke por belayon yarap yangi, bangyo iya de, bangin wadro ya ke jingarap ke jongu. He is a friend who is closer than a brother ong. Ke kita praba ulong kamajan, banya uparalok, banya upara. Tu belayon kerku. Nak kebentar ke puram ke jengu. Amen. Tengi let au belai ke jing tuai. Au belai bok pa jengi ubah peneng long ke buram. Ya ke keteng ke baim ke badan bor ke jang meh. Ni pen krau ya ke keteng ke baim ke jang meh tuai. Bat ni aingu ko kenrat. Namar ke ni ke ketin ke baim ke jang meh tuai. Kenrat ni aingu pa be au belai ya ke kubor jang ke jing pelat. Kaba me try kenat agani ka por ko pa me pen snow yang abat ini iwai ki par banget ki parlok ki bas ngap ki bas snow ko try kenat ye gani kin ko pa ka khupor agani ka por try me thu me tip try kenat ini ko mangilong iwai ka wai ka men sim ko pa be try kenat ka bai snow agani ka khupor try me tip ko try kenat au blai kita gijing yap shiliang ka ba ganjaman sim ki bangilaman mat aga jing em shimet ki bangilaman mat ki ngi sam gi jongi ki bangilaman mat kin ko try kenat au blai ki bang sam gi jongi ki bangimla atry kenat bani thu angno ki bangi sngo marwang sngo lonely ko try kenat a jisu begador re au blai ngi ai ngu me try kenat au blai bagani ka por kin ko try ka long ka por ka ma pen bra kin ko pa ba ko khubor jang ga jing pen khia ka khubor jang ga jing pelat try na ma kata tu isnai ko pa mi kin men sim ki bo khodor au blai ki be sngo ya gani ka khubor ka jang me gani ka por ki bala sha khom sha te hau soitan ko try kenan ki bo ula paralyze ya ka jing ga jang ki kin ko try kenan au blai ko mamala job ko try kenan gilong kham krau ki nong job me try kuna nama kata au bleng ada duai ko pa it menyerap ko pa ki para banget ki parlok ko pa misim ke bakodor ki ba sngo try kin yo try ke man kmi cheme try pan ong try ngamla ngala persyang try ken ga jingyap shiliang kal khom e ngamla try kana ni duai nama kata ba ga jing pelat ke jong me kan long ki try jisu ba itu isneman kerku ya ken ga kubor kerku ya ken ga por ko try kana kerkuru try kenat iga jeng sing samla kin ko pa bi jong ka KGP sinat sab ni ko try nang ai bor ki try kenat men sim jong me ba ko khubor ke jong me try ke bagi pen bana ko pa bi au blai na ko ga sngi kin ko try kenat kan darung ko pa bi ha ko wei ka men sim ani wei kin ko pa bi ko tro jisu ba kodor ubadon kam ko try kenat ya kata kin ko pa bi ka jing pan khia ka jong me da ka ktin ka jong me kur khu try kana jisu ba ko ta na kata ki jing shisha baro au blai map try kana au blai ki pop try ka buram tang shame au blai ni ai ni pen crow pa ni dem na ka jing ru amen